OMDC ke Mauka Pentolom Kra nak Voice of the People's Party VPP ba strong pila khajana wlong ba hakaseng VPP ka parti kedai halor ba udkhor udai ban ko ngu ya kano ba ka parti karai habakran mentak sengi ba strong pila khajana wlong ru chalman ga ki HDC wlong ba kanong rim ka VPP kalong ba ka parti kedai ke ba halor du ban rai ya ki dikhot ya kinong mi khmat bat kano ba ka parti karai ka ban siat kin pediang ya kata uang badai ban sutu ba ka VPP kami hal kanong rim ke babiang ba bat ba kongsan kalong ba kum kinung mi khmat ba jet dau pai ba parti kadai ke ba halol ke ban rai mano ban nai seta mano ban simti kata kat kum ke jing ong ba strong kum ut khot ke parti u ko ngu ye ke ba ke parti ka batha ka rai bu un le un simti ya kano ka kam Hak beda berkata apa ni dia ban sutu ya kata mau kumbang ni nak parti ni mi ka jemi juga parti jungi kalong halor ki ideology yang dia kebakongsan ni kum kita ki nong mikmat dia ke bagi ba gila jet ni dia ban sutu ni kong ba ka parti ka dia ba halor jadi ka parti ka ban decide madu ban lek chata madu ban lek chata Tela da phi kran dia kata man ban bujli lane ayanga shaka impose kata ka shong ha ka party kam dei nanga namar ka decision ka bahalor hi ka dei jong ka party ni dei basuthu ta na kum ki nong ikmat jong ka voice of the people party dei ni khambu ila dei ha khaman ni bu ba ya ka party khamat kamot kano ka decision ha ka badei ber kano ka jong kala kam dei bakan wan nanga kam dei ban wan nang no re ka wan bet na ka parti bat ka parti hi kadega bahalor ban decide ha ka bede bat kanu ka kam ka bede mau bat ni ki kita ki members juga